marwei ha itu i kamra ha kyndong, ha ka jaka thep vote. Lehnohei ban ïa shad ban ïa kmen ha ka kot lane ha uta u prah lane ha uta uei uei, nga ngam ngeit ïa kata. Ka lehnohei. Namar ha ka sngi kaba khatduh ban leit thep vote kumba nga ong ïa phi, shong marwei marwei. I Bah Ardent im lah ban leit lang. U Bah Duh Prestone ruh wat bad i lok la jong um lah ban leit lang. Marwei. Kata dei ka jingshisha te. Ym dei re ki long kmie ki long kpa. Marwei marwei. Long thik kumba la buh kyrpang U Blei ma ngi ki briew. Ha kaba khatduh ngi hap ai jingkheiñ marwei. Kane ka long kaba phylla bha kane ka election ba ka la thew lypa sha jngai. Ban sngap, ban thew, ban peit ïa ka jinglong iwei iwei. Ka jingïapher ka long tang kawei. Kaba buh beit ryntih u nongbuh nongthaw, ngan ïathuh phi ka long kaba phylla. Ka ïapher tang khyndiat ha ka Election Commission ka long ba ha ka por thep vote shah tang 18 snem shajrong. Hynrei katba ha ki bynta jong ka jingim jong ngi ki briew, kaba U Blei u la thaw la buh, shu long beit naduh dang kha haduh ban da ïap. Tang ita i jingïapher. Te kaei kaba nga mut ban ong hangne, phikir bha, ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla. Namar kane ka dei ka juk kaba kham phylla, kaba nyngkong ka social media ka don ha ka kti jong ngi, ka mobile jong ngi ka don ha kti jong ngi. Phi ong u bym nang ïa u A u B ruh ban peit ïa ka social media to nang. Phin ong kiba duk kano kano ruh ïa i mobile hi ban shon dur te nang. I don lypa. Dei ne ym dei ne? Te nga ïohi ba kane ka social media teng teng ka ïalam shaba bakla. Phi tip ne phim tip ba ka social media, phi lah ban bud dur kane ka jingstad ka pyrthei mynta. Lada don ki briew hangne ong noh 1000 ngut, ki lah ban pynmih tang iwei ruh. Kin ai hapoh khubor, oh, ka canvass election u Bah Prestone don tang marwei ba peit. Ïa kata ruh lah tang phi ban leh. Kiba don tang iwei pat de at 10 tylli u zero ruh long ïa te phi. Kaba phylla. Kata ka dei ka juk jong ka social media. Kaba i shyrkhei bha. Bad kaba nga kham pang eh ka dohnud jong nga ka long ba kane ka social media ha kane ka election kaba mynta, kaba phylla ka long ba ki kynthoh ïa ka longrynïeng i longkmie. Kata te ngan ïathuh ha phi kan sngewsih. Phin kynthoh para rangbah kham lei lei re. Phin draw dur kum u shrieh ruh u Bah Duh Prestone biang hi. Kham lei lei. Ong ba u Bah Duh Prestone uba slen u biang hi. Ong ka dur jong u ka long kum ka dur bular u biang hi. Hynrei kynmaw nga ong ïa phi. Phi kren beiñ kumba ong u Bah Shangpliang mynne. Ïa ka longkmie. Kata ka dei kaba phi hap ai jingkheiñ. Kat shaba ngi leit meeting ngan ïa phi nga ïohi mynta ba ki longkmie ki ïa mih ryntih ban wan sha ka jingïalang. Nga imat dei kane ka daw. Khluit ka mynsiem. Namar ka jingkren pathar ha ki social media. Kito ki paralok kiba kren pathar ha ka social media. Ngam tip phi mih na ka lum ne na u maw ne na ka ding, ngam tip shuh. Kumno phi nud ban kren ïa ki jait kyntien kiba ngi para briew ngim sngewtynnat shuh ban sngap. Nga bat ïa ka pulit, ka kam ka home, nga pyrshang ban wad ïa kito ki jait jingkren. Tip ma ha kaba khatduh ka dei ka fake account. Ka kyrteng ka bym don. Leh te leh uta u briew, tang ba um nud ban ai ka kyrteng la jong. Um nud ban ai address. Kynmaw bha ïa uno uno lane kano kano ka briew, kiba ai ïa ka kyrteng thok, kiba ai ïa ka address kaba thok, kaba mut dei ki nongshukor. Ka dei ne kam dei? Uno la uno lane kano kano kiba nud pat ban da ai hok bad ka kyrteng kaba shisha, ka address kaba shisha, haba phi kren ïa kano kano ka ktien, kata ka dei ka nongrim bad ka hok kaba shisha. Te kaba phylla mynta ha kiba kum kine ki social media, kiba bun pat de ki khun samla ïa ngop hangta. Ïa sngewtynnat ban kynnoh ki briew ïa kiwei, o ki thiang ki bang ki sngewtynnat. Nga imat ban khlem bam ja shi taïew ruh imat hun hi. Ki ïarkhie sahu. Ki ïa sngewtynnat. O, nda ong lei lei, kato ka party kaba mynta kaba nga ong ïa phi, kaba shu beiñ briew beit na khlieh ha kjat, ym don nongrim ïa lade. Hana u Prestone ngan pynkem, u Conrad ngan pynkem, hana ba dei ki nongtuh, ki nonglute. Nga ong ko paralok ba ïeit, pynkem noh se mynta. Ban suk lei kan pass election. Lada phi shem haduh kata ïa u Prestone, to sngewbha ïa wad shuwa. U Prestone u wan na ka ïing kaba kumno. Wat ju lap lah ban kren. Naduh 2003 nga don ha ka sorkar haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Phi kynnoh, phi kynta ïa nga 30 jait. Kam lei lei. Tang ba ka jubab kaba nga dei ban ai dei sha utei uba shajrong. Ngam donkam ban jubab ïa kine ki puit ki phlang. Kaba nga donkam ban jubab marwei ha i kamra rit mynstep mynmiet. Nga phai sha utei u nongbuh u nongthaw. Namar dei ma u uba khot ïa nga ba ngan shakri. Bad dei ma u ruh uban sa shim noh ïa nga ha kano kano ka por. Kata ka dei ka nongrim ban shu kynnoh ba phi don hangtei ha Secretariat, phi pynjot, phi pynpra ïa ka jylla lane ïa ka jaitbynriew, kata kaba ngam lah ban pdiang. Ani kane ka party ba thymmai mynta te phi nga phi shu kdew kti beit direct sha kiwei. Ngi don kane hajar ngut ki briew, nga trai kito ki party ki jong baroh ma phi ki riewkai suda. Phi sngew kumno? Baroh ma phi, ki bym dei ki riew shisha. Kiba wan meeting hi mat ha ka NPP te baroh ka nongtuh ka nonglute suda. Pyrkhat ma phi kum kata. Nga ong ïa phi peit hangne ki riew rangbah, ki riew don burom jong ngi. Ki nongsynshar balang kiba pher bapher. Hynrei kaba phylla kumba ong Bah Shangpliang, wat ïa kiba pli, kiba kum kita ruh shah kynthoh. Ïa ki seng bhalang ruh shah kynthoh. Ïa ki party baroh khoit kynthoh lut. Ki dei kiei? Ïa lade mynshuwa ïalam ïa ka seng bhalang ym duna 15 snem. Lada ngam bakla. Hynrei nga shu ong ïa phi tang kawei. U briew lane ka briew kiba ïohi ïa kiwei pat ki dei kiba shukor ïa lade. Bad ki kwah ruh ban shukor ïa kiwei.